Kani gede ke AKASHVANI Shillong ke khubor pan puli di kesan ni jana kimat bukongsan jong ke khubor. Dan kam banda penti kena leng baki jiwat benya halor ki jing kam jong ki dawai bat rukom sumar homeopathy ong ke presiden kari ke Draupadi Murmu. Menta kesengi onwan menteri ki kambari jong ke sarkar India Meghalaya. Ban ai ki jing tip badan kam ki pat ba halor ki ap na ke benta ke election penlong district election officer ke East Khasi Hills da ke lempung sweep haki jaka puli. Bat leng ba ki senja am prepare penteri kam ki board penya election ban kring ki pat ba ban mi shakamat ha ke jing tap vote na ke benta ke Lok Sabha election. Ki ku board ki babnya. Ka presiden kari ka Draupadi Murmu nin ke si klaong ba ki jingwat benya bat jing penti kena ye ki jing kam ka jing sumar homeopathy kalong ke badan kam. Ya kani ke presiden Murmu kalaong haba ajing kren ha ka lempung ye mirjumut ka ba arsngi ka balalong ha New Delhi ban rakhi ka World Homeopathy Day. Ka presiden kari kala penpaw ye ke jing schools kem ha ki jing persang bat ki jing ai jing shakri jo kiri shampang ha ka kot ka khya ha ka ba kalaong ba kalong usinyang sha kalenti ban penlong ye kari India ka ba kot ba khya bat baroi kerhai. Ha Meghalaya la rakhi ka World Homeopathy Day ngesengi ha All Saints Hall Shillong ha ka ba u Dr. Joram Beda u belong u Commissioner and Secretary jo katnat ka kot ka khya ka Meghalaya bat u belong ru u Director ka Ayush but u member secretary jong ka Meghalaya State Ayush Society ula penpu penping ya ka jigrakhi ku mukongsan. Kumsi benta jong jigrakhi la penong ru ya ka homeopathy wellness fair ha ka ba labu ya ki stall ban peni ya ki bubun jat ki dawai homeopathy. Ka election commission jo kari India kala ai hukum ya barok ki jela bat union territory kari baki de ben peni shai ya ke jing pen itu ya ki nong son baki nong pen mi ki jing tho ki be de baki kam election khanang ban penti kana ya ke jing kho jing suba bat ke jing tre kam ke basai kedar ha ki jing elap election ka ECI kala ong ba kani ke jing don kam ban pen isha ya ke jing itu ki nong son baki nong pen mi ki jing tho ki be de baki jing elap election kalong umau dong na ka benta ban la pen ya kat kum ki kendon ya ke jing siu pisa bat ke jing ben shet ke jing kit kli la da shem ba kanu kanu ke jing tho bala son ni pen mi kalong persha ya ki kendon ki bala sandur jong ka model code of conduct. Ya baru ki political advertisement la ban penmi tang hadian bala yo ya ka sernat bat jung menjur na ka bor ka berik mi na ka benta ban ai jung menjur halor ki jung tho ba ki jung pen bana baru ki be de ki jing elap election. Haswa ka tarik banjit ya kinong mi khmat sha ka parliament ha ka Lok Sabha election u menteri ki kambari jo sarkar India US Jaishankar unwan jungo ek jela Meghalaya menta ka sengi ka khatwai tre u yeyong u te menteri un plat ya ka manifesto jong ka sengsan pirthei ka udan bat umi kman bat un yedan bentaru ha ka jingelang jong kiriu start perkhan ka balat te pung ka intellectual meet u Jaishankar un ye kran ru bat kinong bathai ku bor kum si benta ka jingwan jungo ka jong u Hakui pak kaliang ki jingelap election ha Meghalaya kila nang ya chaprang da ka jing shithem kat benang jan ka sengi thap vote. Ki sangsan perthei lambat ki kertong kila lek keleng ki snong ki thau ban kring ya ki pat ba ban a ya ka vote jam ki shaki kertong ba ki peniang. Palat pralak ngut ki nong thap vote ki ni shimenta ha ka jing thap vote ha ki 6000 arspa nyopun riu teli ki jaka thap vote ha keleng ka jela Meghalaya ha ka khat khandai tre uye yong 8000 arkhosau. U district magistrate ka West Giant Hills district juwai ulapen bena dry day kata ka sengi khang dikiat haka khat nyo bat khat pratarik menta ubna yeyong 8000 arphusau ki belong ki sengi shua ka sengi thap vote ka khat khandai tari yeyong ka belong ka sengi thap vote bat ka sau tari ubna jeliu 8000 arphusau ka belong ka sengi nyo vote. Kani ka adong kan trekam habarok kuwi ka than West Giant Hills District na kabenta ka jingyat bet yarenti ka general election 8000 arphusau banjit ikinong mikmat sa Lok Sabha. Baro ki dukan dikiat ki balayo ya ka IMFL license lakalong ki badi wholesale ni retail ki jaka dikiat ni kibar
Lani ki dukan kia de ki shnong ki thau ki di ben khang lut ha ki te ki sngi bat tarik balapan bena. Kani ke khubor kawan shapi na ka Akashvani Shillong. District Election Officer jo ka East Khasi Hills District ka Jilla Meghalaya ulapan bena ya ka Lumpung Jingtrikam ka Systematic Voters Education and Electoral Participation Program ya ka bala tip ka sweep henen ka sngi ha NIT Meghalaya ha ka ba ki samla pulie na ka tege jaka pulie kilawani shimenta. Uba Eddie Ripnar ubalang udkhot ka Meghalaya Model United Nation ulay sam ya ki jingtip halor ki app jong ka Election Commission of India ka bala pelat pat ba dangsen ki balong ka Know Your Candidate ni KYC app bat ka C Vigil app ka KYC app kaya rap banlum jingtip sa pang unu ni kanu ka kertong ki bay aireng ki election haki constituency jong pi katba ka C Vigil app kalong nakabenta ki pat ba nong song ban ai jingtip so Chief Electoral Officer halor ki kam thok ni ki kambian ka jing sam pisa ka por election bat kiwi khnang ba ki bor ki break mi kin le mar dore ka badan kam layethu ubari pinar kasvip kan penlong susu ya kum ka te Lumpung sa Shillong College ha ka khat artarik bat St Edmunds College ha ka khat lai tarik Chief Electoral Officer ka Jilla Meghalaya ulapan bena ya ka jingi ko le kai football kabala ay kerteng juggle the football hajuwai West Giant Hills District ban kunthop igi samla kum sibenta ka program ajing tip bat pensyapat ba kaba dangya saprang menta nak benta ban kring igi pat ba ban tap vote Dr. BDR Tiwari ubalang CEO ka Meghalaya ong ba kumba ki samla kilong ki ba igi jing ilakay football laray ban kunthop iki ha ka program ajing tip bat ajing pensyapat ba yaki pat nong tap vote leng ba ka football ki jinge ko ap ki ba kum kitay laban penlong ru Hagaru Hills District haswa ka sing tap vote na ka banta ka election Lok Sabha ka office CEO ka Jilla ka penlong ru ya ka ba kum kitay ka program hayaw musyang hajawai ban ai jingi kai bat pentip pat ba halor ka jingkong san jo ka jing tap vote bat ka lakum tu bat penslur ru igi pat nong song snong jo ka than bani mi pat ba ban one tap yala ka vote ha ka khat khandai tri yong arajar arpo sao ka Kamrup District jong Jilla Assam kala shimmi ka sinjam ka bakham karpang ban kantiye ka jingi shimmenta ki pat ba ban one tap vote ha ka election Lok Sabha District Commissioner jong ka Kamrup ulapan tip ba palat silak ngot ki khna school ba ki samla pulie kila tho sithi ha ki postcard shala ki kimi ki pa bat shala ki nongri nong sumar jong ki bat kuntui ki ban tap vote ki khna school ki ba na do class 8 ha do class 12 na ki sanspa arpun ri utli ki school kile shimenta ha ka di sinjam ka bala shim de ki bor pene district lakmi lenti ba ki te ki postcard kan sa poisha ki brio bala pha ki bat ki khna school rungkat ba ki kimi ki pa ni ki nong ri nong sumar ki jong ki kin sa upload ya ka dor selfie ka ba kilation lang Chief Electoral Officer kata CEO jong Nagaland ulapha da ka sithi panjing pensai ni ka show cause notice ya yang thunggo pattern ubalang uklur yelap election ka BJP na ka benta ka Lok Sabha election ha ka 1 Nagaland Parliamentary Constituency halor ki jing tho ki jong ha ka jing yelap election ha ka santri yong ha wokha banpan jing kershan na ka benta ukurtong monlang jong ka People's Democratic Alliance PDA Dr. Chumben Mure uban mikmat ya ka kunhon Nationalist Democratic Progressive Party lani ka NDPP hagway pa kalyang ka Nagaland Pradesh Congress Committee ru kala ujor persya yo pattern sya ka Election Commission halor ka jing kantho ka jong Swaban penkut ya ka kubor kimat bakong san sa sisin pat dan kam banda pentikna lembak jingwat benia ahlor ke jing trikam juki dawai bet rukom sumar homeopati ong ke presiden kari ke Draupadi Murmu menta kesengi on one menteri ki kambari ke sarkar India sa Meghalaya ban ai ki jing tip badan kam ni ki pat ba ahlor ki app na ke benta ke election penlong district election officer ke East Khasi Hills da ke Lumpung sweep ha ki jaka puli bat leng ba kisin jam ba pero pentre kam ki bor penia election ban kringi ki pat ba ban mi sakmat ha ka jinge tap vote na ka benta ka Lok Sabha election kap tu gri ka khubor lakot kabla wan shapi na ka Akashvani Shillong